Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Terka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jingbam uba bang bad uba suk bha. Une u dei u ata nga ai shapella, ai lang bad une u kalonji mo. Ïoh em hapoh u samosa ei ruh. Te da phim don une ai da u ajwain ruh long ne da u jira ruh long. Sa ai bad ka ghee shi shamoit. Te sa khleh bha shuwa kumne, peit mo kumno nga khleh. Dei ban khleh shuwa kumne nai pat ai um re. Haduh ba kan da lah lang kumne peit. Da ka lah lang kumne long ka lah long. Te mynta ngin ai um khyndiat khyndiat. Ym dei ban ai shisien ai. Ngin da shet kumne ki jingbam long suk ka best ruh ka best ngin da shet hi. Da u ata lei u best bha mo. Da thied na bar long kham shong rem ruh. Tip ki pyndonkam da ka umphniang ba kumno kaba la sah katno ruh. Kane ka la long te ïeh noh 10 15 minit em to shu tap noh. Kane pat dei ka umphniang ka dei shiteng bul, ne phi lah ban ai ar shamoit em to ba heh. Ai lang bad une u ata, khleh lang u ata ruh ar shamoit ba heh. Sa king bha ba kan da la long kumto te buh shuwa. Te une u ata ruh la long te ngin ïa shna bol barit barit kumne. Hadien nangta ngin sa ïa tliat. Ngin tliat kumba tliat u ata hi. Te ma ngi dei ban tliat pynstang. Nga la dep tliat lut tu ki ata ba don tu ne. Te sa tah uwei uwei u ata kumtu sa tah kumne. La dep nangtu sa tap sa da kawei pat dei utu ata. Sa ai beit kumta lai saw sien. Sa peit kumno nga leh. Kane nga la dep ai ata, sa uwei, sa ai biang sa une utu ba ngi la dep pynkhreh. Tu ka ata bad utu ka umphniang, sa khliap pat dei kumne, da peit bha kumno mo. Da phi peit bha em phin sa sngewthuh bha pat dei. Da ba nga shu ong phim sngewthuh da phi peit bha ïa ka video em, te phin sa sngewthuh. Sa tliat kumne kumba tliat paratha hi. Da phi sngew ka dam bit eh sa ai umphniang khyndiat ha ka utu jingtliat. Te ka la long. Da dep nangtu pat dei sa ot noh kumne. Dei ban pynstang mo. Sa ot kumne phi lah ban ot rit ne ot heh ruh ka long. Nga pat dei nga ot heh kumne namar balei ba ngan pyni ïa phi kumno ka wan tu ka ler phin sa ïohi da ngi la shet. Peit katne. Ka umphniang nga la dep pynkhluit lypa, tangba nga ai ha ka medium pat dei mo, ngam dei ban pynheh ïa ka ding. Namar balei ba kan ih bha naduh napoh. Te shuwa ban shet em, dei ban try shuwa khyndiat kumne kumba nga la dep try em te khyndiat itu, phi i em itu i ata. Te long dei ban peit kein ka la long bha ka umphniang ne em, da ka khluit palat te ap shuwa shiphang. Da ka la ih shiliang te sa pynphai noh sa shawei pat dei. Kane ka la long nga la pynkylla ar lai sien. Te peit kine ki layers phi i em. Sa ïa pyrshang mo paralok. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.